Ha kakarta kabalay punyo snam ukim jong-un ulong uwe na kinong yalam uba knatam ha kaparthay bat kabashisha kalong ba ulong uba ponam tam henrei ke e kabala penlong ba kibriyo kinting ya u mentang in pet ya ki e kiba ulale kabala penpar nyang kriat ya kibriyo ha kaparthay Haus nam arjar khatwe lathong ya u kum unong yalam balai jong kari North Korea nadu usnam khat khandai spa sanpho Maria shimti ya ka khet ulas dang ya ki kam pentrium ka jing shong jong u ha ka khet kalawanra ya ka jing bom smo thu jingmut hakinong yalam bat ki sipai rangba jong kari kum ta ukim Maria yo smo ya kata ulas dang ya ka jing penyap klep ya ki batla keno baula penyap jen hadu khat armut kinong yalam basakmat jong kari kum kalat ban yada yala ka khet ulanut wat ban penyap yala ukini jong ladi bat wat ya upara jong ladi hadin baula snotho ya kamensiem bamla banshania ya u henrei kini ki kam pentrium kim shimlalong aa habayan jor bat ki kam ki baulale ya ki brio jong kari manla kasngi ulaburo ki an ki kanun ki bashitam bha baki brio kin bot bat wat bakin penkhenro kani ka jingsen shar don bor jongu kalong shibenta na ka e kaba ki khot ka 3 generational rule kabalasdang da ukim sung upaet jong ukim jong un hapo kani ka 3 generational rule lani ka an jong ki lai pateng kalong ba kanu ka jing pen khen ya ka an la pen sitom om tang yu nong pen khen henre wat ya ki lai pateng hadien jong u katkum ka jing thmu jong ukim sung upa e jong ukim jong un kani kalong kalat ban weng shisndan ya ki kam snio kajing mut jong kani kaan kalong balada ukpa jong kayeng ulapan kenya kaan ki khun bat ki ksio bat ki bahiyeng jong u baro kin sha sat patok baro si jing em ha kaban kong kani kaan kalong tang ya ki brio ki bapen khen ya ki an ki bakham kraw henrei katkum na ki brio ki bala phetto na North Korea kilaya thu bakani kalong mar khongpong karupam em hakini ki patok kalong kabashir khay ha kaba om shimla ai bam ya baro ki brio kuntup ya ki kenthai ki khna bat ki lahab ban shukyami ki khnai bat bam ya ki khnyang ban em ki balayo lato nakani kari kilayatho bala pha tre ya ki khat ar kanta hakashisngi baro shityo da kabasha bom de kinar ban pun saja ya ki lale ya ki kambaman persha ya ki kenthai khna klem dale sunyaw yaki kabasngo si kalong bakini kibala sha set kinamlat shu shijingem hadu bakinayap hangta kanot Korea ha kabanengkong kala ai jinglat loit ya kapres henrei kimshim la sha yaki wei kiri bakin bo yaki nong ai khubor hakani kari bana khangro ban pet yaki khubor ki film joki wei kiri bat wat yaki jingwai jong ki wei kiri kumta ki nong shong shnong kim shimla yolat bantep shaphang ka prathai bat ladalap balapan khen yakani ka an kin hab ban shong hapatok shijunam watla ka constitution jongkari ka sha yaki brio bakin shakri yakanyam hakamon jongki henrei hapo ukim jongun laweng no yakata ka jinglat doit bat lapan bor yaki brio baro bakin mani dakaniam juche kabala sedang de ukim sung bat ladalap yakino kino ki bapen khen yakane kaan kinsha leben shi jingem ukim jong un ulabot yala ukpa bat yala upaet ban sinshar donbor yakari om shimla sharu yakinong shong shnong bakin pet nala kari hoit watla kila don shibun kibala petto henrei kini kibalalato kilalato dakajing e shadien ya kibahiyeng basam kibahab bansha penshitam shijingem nakabenta kapop jangki
laya thuru ba ukim jong un ujupa de kishipai banlet shabaro kiri kaperthai banlet wat yaki bat banwan ra biang yaki salary bat anda kilapoi salary kinsha pensitam shijing em lambat kita kibayeng basam kibalasha e shadien laya tho baki kenthai kibapun khun lani kibakha khun shabar kari kiyo yala ka jong ka jing pensitam anda lalap yaki bat lawan ra biang iki salary bat laong baki hab ban penyap yala ki khun bat ki badang don ha hospital ban kha khun kin hab ban kha yau khun henrei maria kha kisipai jong ukim jong un kin ksi yau khun hadu ba undayap ukim jong un ujuyalap ya ka jinglong baki briu ki dei ban shania haladi henrei ka basngosi kalong ba shimla sumari ki brio jong u bat ki nong song shnong ha North Korea ki yat klembam klemdi da ki tayo deina kane kadaw lami sa ki black market bat dei tang hakini ki yaw dito balayo ki jingbam bat ki dawai shimla sharu ki brio bakin le business ladi hakani kari bat ladalap kin sha set along shi jingem hoi wala kani kari kalong kababam sap hadu kata kata henrei yakani ka jingbam sap lasha tang ya ukim jong un bat yakinong elam basakmat kinsha peniap ladalap ba ki bam sap hausnam arajar khan rio uwe usamla nari USA ulalet jungo yakani kari kum unong mikmat jong kari USA henrei tang namar kadaw bo ulatu yakawei ka poster ula syakam balarai badai ban set patok yu khatsan snam henrei hadien katu katni benai la pelat no yu hadien kajing bernyam jong kari USA ya kari North Korea henrei uni usamla ula klat no tang hadien kendiat sengi bala pelat yu kadaw kalong ba ula shitam kajing mud jing perkhat ba umla syu ban mudur ya karukam em hakani kari bat khamtam hakani kapatok balaset yu ha kari North Korea kanu kabapile kalong hapo ka jingpet jong ka sarkar bat ladasham bapi penkenya ka an ka barit pinhap sha shitom baro shijingem hoi wala teng ngisngau thamula yaki an ki kanun hapo kari lade henrei kini ki jing jongi kimlong hakmat ka jing sanshar badan bor ukim jong un titang katu ngilapoi sya kabakot jong kani ka video yatho yakae kabapisngo syapang kani ka video pilaro ban ai ki request jong phi syapang ki khana bat ki jingja ki bapla khnang ba ka channel hatu pitep kadyo ban ai yaka jing batai ka babnia badna ka banta ki video ki badangwan snobha subscribe yakani ka channel bapinlong ubanung kong banyo ya ki video ki bathamai